testing, certification and licensing. Kinong shnong ka shnong mau pedeng kabadan hajan kaput jong ka Assam Meghalaya hapo jong ka siang outpost Ribhoi district kilayo bad ya arngut kibriu u Curenius Mukti bad Jathril umba ha ka arpsantarik ulber lembat artali ki Tiar Pynmynsaw balasnah pokari bad kadua Hati ya kini ki Tiar bad kadua lakurip no na kabenta ban ya chakmat bad ka examen FSL ki opisar bad katanat klau hapo ka Sonapur Range Kamrup East Division basista kuwa Hati kila pentip ba kila don artali ki Hati ki balayap nadu ubanai nai wing arajar arpusaw bad ya kini ki brieu la suba baki don kti hakikam penyap bi an ya kimran hak bayadei bad kani la pengat mukoduma ha Khanapara Police Station. Hadian kecing persya nakaliang kinong shnong ka West KHASI Hills